Mataksni ki Nongiasaid juga Shillong ba association ya penong yang yai dali ha saudong so Shillong ban Dawa Weng ya advocate general wa amit kuma jong suka chila kani ki jing Dawa jong ki kalong kalau jing keno ba wa amit kuma wa kan tho apok ka kut ba ki Nongiasaid to Shillong kim chua ai ya ka jing singan ya ki kin thai kam tam ki tu ban sia ai kai ban long kum ki Nongiasaid kani ka ami aden ba don ki jing Mokot rumah ka bedai bat kini sya keno jirong keti jong welo ulo ya ne no sei an jak wai ka samla ka badang sya ai kai ha ka ni ka kam Just move to the back. Move to the back. Move to the back.